Ki samla nongïalam bad ki dkhot ka seng Hynñiewtrep Indigenous Territorial Organization ki la khylliap noh ïa ka lama jong kane ka seng ha Ri Bhoi District da ka jingrai ban ïa mih paidbah noh shisien mih na kane ka seng namar ka jingkynnoh leh donbor u President ka seng kmie. Ïa kane ka jingmih seng jong baroh ki nongïalam bad ki nongkitkam ka HITO ha Ri Bhoi la pynbna da u Secretary ka HITO Ri Bhoi Bah Kenny Nongrum bad u Vice President Bah Elvis Christian. Kine ki nongïalam ki la pyntip ba baroh ki nongïalam bad ki nongkitkam ka HITO Ri Bhoi ki la shim ïa kane ka sienjam namar ka jingpyrshah ïa ka jingpynbna ba syndet syndet jong u President ka seng kmie Bah Donbok Dkhar ha ki social media group ba u la weng kam ïa u President bad Working President ka Ri Bhoi District. Ngi na ka liang jong ka CEC jong ka HITO Ri Bhoi, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingweng jubor jong u President Rangbah ïa u President bad bun ruh ki nongkitkam kiba dei hapoh ka EC Ri Bhoi kum ïa u Working President, la shu weng khlem don kano kano ka jingïapynbeit lang hapoh ka EC ban don ka jingtip ka lah ban dei na kano kano ka daw, hynrei u la shu weng jubor. Te ngi la buh ïa ka EC mynta ka sngi hi ha ka 30 tarik u bnai ba 10, ngi la ïarai kawei ka lynti ba baroh ki dkhot jong ka EC jong ka Ri Bhoi ngi la rai ban resign noh mynta ka sngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba tang khyndiat por ngi la ïoh ba ngin ïatrei ha ka kyrteng jong ka seng HITO ban ïoh ban leh ïa ki kam babha. Pynban ngi la ïoh noh kum kine ki jingshah pynïaid ha kaba ngim sngew ïahap ïa kata ka rukom ban trei ïa ka mon laitluid lane ban leh ïa kano kano ka kam babha. Ngi ruh na ka EC ngim da don ïa kata ka jingkhim mynsiem ba kum ngi ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi ngi long ngi ïatylli kawei ba ngin ïaid ïa ka lynti kumba ngi la ju ïaid na ka por sha ka por. Mynta la jan 3 snem ba ngi shakri ban shakri ban trei na bynta ka jingbha. Te mynta ruh ngi la rai ba ngin ïaid beit noh shakhmat da kawei pat ka lynti ba ngin ïaid noh ha ka RBYWO, Ri Bhoi Youth Welfare Organization. Ngin ïaid ba ngin ïai trei hi kumjuh kumba ngi la don ha ka body jong ka EC ka barim, mynta ngi ki juh hi ngin ïaid ha kane ka EC ba thymmai ruh. Ngin ïai trei ba ngin ïai bud ïa kaei ka jingsahteng ha kano kano ka kam kaba ngi la ïaid. Ba ngin ïai trei shitom ba ngin leh ïa kaei kaei ka kam babha nangne shakhmat ruh.